La pynkit ïa ka met jong ka Kong Nyansi Riatam bad i Heprit Erica Thabah sha NEIGRIHMS Hospital Shillong ban leh ïa ka postmortem. Hadien ba la dep sei na ka wah Umshing kaba hap ha Umïong Umjapung ha ka janmiet jong ka 19 tarik u Nailur 2024. Ïa ka met jong kine arngut yn leh ïa ka postmortem lashai ka sngi ka 20 tarik, bad ïa ka jingïap jong kine arngut yn lap ïa ka daw hadien ba la dep ban leh ïa ka postmortem.